Kublai pikinang pet baro bat kumju iki subscriber. Dia mentak kendiat nginya pai saka kubar ke belami na pokari India ka jangi. Lai tu ba kanami ki por ki sngi ki jingjia ki ba khla ki lanang mi ha pokari India ka jangi. Bala ang ba ki jingjia ki ba khla am tang hikam bat bor ki kam to ene ki kam klem lok balami man ki por ha pokari India hendrai mentapat saka kam shat jing shat akabai dai ba ka bamru ki khar ki la le khla shisha. Hoi bunsin ngali ik video bala dab hak ba udkhar ula khle muri ula torti shat puri la torti tiusha desha ula torti bat pej mentai kan ka video hak ba unewe ubreu ubakartang urohit Srivastava ula share kan ka video men taka step apa ka Twitter account ka jong u bala pen iba lada phi pej kan ka video pen artatin lada phi dai kinang bam pizza bat hang ne phila ban iba kini ki dikhar kila penkrek lan kila snayu te pizza dak ba shiyu dak chat bat pet kar kam le ro ba itorti shisha bon ne breu lang ba yala de unum tre suban bam pizza na marka jingle torti palat chokine ki dikhar hapo kari India ka jangi bat pet chwa tangka kamera ka ba kini ki dikhar kila snayu ne pizza ha ka ba ka kamera ro ka ba jaing ka ba iklumar ka berni ro hang tehi ka dan bat pet ka yeng ru ka ba tho mau mi thu i thau hen rai kini khar ba ki pen khrai u te puri la ne u te pizza bat ya kane ka jaka ka ba kini ki khar kila le am sim la tep kala ji ha po ka jelayu na maru to u breu u ba ngapen i mane u khlamya thu apo jelayu kane kala ji bat to menta pet pi kini video hak ba kumno ki khar kila pen khrai u ne u pizza करते बेटा करते बना बनाना जी बना क्या चाहिए सलामी लेने चलना उतने को करना पहले ये हाथ नहीं बढ़ पाएगा ना मैं खा लो आराम से किसका पानी आराम से घेरो ऊपर करते हैं ताकरे भाई ताकरे आराम कर देगा चल ले एक बार दिखा कल दिखा